Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublaya pi baro kini kilong ki khubor menta kasngi. Hadin gajing u jing nam jong ki pai ba kathain markasa halor kajing e kabaki kendu halor kajing duna nong trai hapo ka bank markasa Meghalaya Rural Bank ka HYC mau tharashan circle menta kasngi ka arhuai tari ujiliu ka late banya kendu ya u branch manager ka markasa Rural Bank ha ka bakaseng kalayo ban ai da kajing tho sha u branch manager. Kasing kalayo banyak keren bad u branch manager ha kawa ula kubur ba ka bank gedun hapadeng gajing e namar kajing duna kinong tray na kaliang jeng u ula pentep syakibor haba halor kani kajing e ka branch hadu menta kinong tray hapo ka bank gedun tang laingut ha kabala syam jing e bad pendep ikikam namar kajing dun bun kipai ba kibawan dun kam ha kani ka bank na kaliang kaseng HYC ka kapat ikibor kiba halor jong ka Meghalaya Rural Bank kamtam ka head office lengba URM bat GM banshim khalam ya kani kajing e hapo ka markasa branch man pha shushu ikinong tray hapo ka tei ka bank khnang biki pai ba kinlait na kajing e nakaliang jongi kumka HYC nongkasen unit ngilawan banbu kowe kajing tho haune u SDO jongi hangne hapo markasa subdivision KWD ba namar ba ngila syam ngila yoi bat ngila lap lagi khmat babun kajing e yoi hangne hapo kasurak national highway bangidon kam bangiwan bangidon kam ya banbu ya u speed breaker hagine gejaka jong area nongkasen namar ba kidon ki school kidon ki yang mane ki hospital kidon mar kidon kamtam ki khulung khna kumjur ki temen ki bamla syu ban bak balak tun duna ka bormet baki yaj hang to ndrei ki kali ki ba don ki babun ki bu chula su yaj khem akor teng ki don ndrei ke jingmang yu iya kata ngikum kaseng ngiwan ban kapa di ini i SDO bron buram jongi ba in simkhya ban bu lam yo u speed breaker hagine gijaka ki ba ngila hagine gijaka ki ba bun ki jingduna ki balong ki dangerous area e to ndrei dak buram ngila sngo tap dik dokumen ba i SDO jongi hang neru ila klai ban simti kene kam ba ong ban pha station po national highway office tangita bless you. Tana kalian jongi kum ka New Trap Youth Council Motorization Circle hadin ka jing ut jing nam jong ki paj ba nong sinong jong kene ka Than Markasa Eastern West Kazal District halor ka jing e ka baki kendo hapo hang ne hapo bang nong kendong hang ne hapo Markasa branch tina kalian jongi kum kaseng hadin bangi leyo ya kene ka jing ut jing nam bat ka jing e ki jong ki paj ba ki bagi kendo na ka por kamtam ki nong kendong ki ba jangai ki ba sa jangai ki snong ki ba per ki wan ia ka ban pendap wan don kam hang ne hapo bang Markasa te namar ka jing duna jong kinong tre jong ka bang hang ne hapo Markasa ka pelong i pajba bikin syam jing e kata ki jing e ka ba kongsan hadu kata ki pajba na ki sinong ki ba per ki mat ya ki jing e ka banengkong kadai namar ka jing duna jong kinong tre hapo hang ne hapo bang Markasa tenagalian jongi kum kaseng ngi khlem song klikti bi simkhya yang ne kam bat mentagasi art poetrik June arajar pusau ngiwan ban ya kendo ya u brand manager jong kene ka bang hang ne hapo Markasa ban ice non da jing tho ban tip ya jing sha hatu kene ka jing e baki pajba ki ya kendo kadai nakai kado nagalang jong brand manager ka jing kendo ka jong u bat ngi ula kubur baka jing e sisa ka jing duna jong kinong tray hapo kabang hadu menta kabang kadon tang laingot bat ladang ini unujor ya kisnong kiba syania ki pajba kiba wan bandon kam kiba don bang account hang ne hapo bang Markasa kisnong ki don sibon ba iwan ya bandon kam ladang ini kran ha gabde bat ka jing update ki passbook hapo hang ne kabang let's say kadai ka way ka jing e ka ki pajba nong kisnong ki kendo na kapor sa kapor tinamar kata na kalian jungi kum kasan halor kini gijing e bor ki badai pek jong kene ka bang kin subay ban simkhya ya kene ka kam ban sot no ya kene problem yang ban kalian jungi pajba ki kendo kum ki pajba no sisnong jong kene ka dong ka Than Markasa hi par kawai
tengah try nakaliang jongi kum kasang nang buddin ya kane ngim song klikti nang buddin nang ni sakmat ban penti kana ban ngikarpat ki bor ki ban depet khamtam napo head office lengba u general manager regional manager bakin subha ya ban sim khyak loi ban pha briu shu kinong tray hapo hangne hapo bang markasa khnang baki pajba nong sesnong jong kadong bat kathany kila ban weng ya ke jing ya ke bayi kenduk na ke bayi kepor syakwe kepor